Simpan ai ko boleh pibaro ik perlong ki ba ye jengai ki belalong kinong support bat kinong Khristan berat ba yo ne channel jengi teh ka kapor ba mentang ko topik jengi kalong sepang kata ka jing pertamai la ne ka reformation ka bangi ong ha katin parang ha ka we dei bat ka balang Khristan ha ka Pyrthei bar ko we te suap ne ya seprang ko ban bu ulang perang jengi ko we ka jing keli kata kalong ba haduh kat no lak kat no krur kat no million la ne kat no billion ki don ki Khristan ha ka Pyrthei haduh ka ne ki singi bat ki por ka ba mentang kat kumne ka jing sim jing khen bat ka jing le reset na kita nak beper jong ka ne ka jok menta ki Khristan haduh ka ne ka por ki singi ka ba menta ki don ar poin pralan ne haduh lai bilian ai na ka pra bilian ka jing don priu ha ka Pyrthei bar ko we ko la poi sa ka 4% duna ai ka jing don ki Khristan ha ka Pyrthei kata ro khlam da yo ka jing khen ka ba tikna kham tam kum na ka ri China ha ki ba bon ki underground shot ka bengi ong la ne kita ki ying mane bat ki balang ki ba pelong jing seng hapo ki tliu la ni ki kram nomar ka jing khang lat jong ka sarkar komunis jong ka ri China ya ki Khristan bakin mane lai luj nang tan ki babon kiri ki basan syar ki riungai muslim kum na Saudi Arabia na ta ki Indonesia ka Iraq ka Iran ka Egypt bat ki wei kiri ki ba sya wa tang bandi le ne ban yalap ya ka Bible henrei ki babon ki Khristan ki mane ha ka bari mat ka wei ni ki jing perkhat ki bawan hapo ka dok nut ka jonga kalong kumne lada ka balang le ne ka niam Khristan kalong ka wei kam don ka jing ya pai don ka no ru ka ri le ne ka bor ha ka Pyrthei ka banut ban kata ban le ben ki Khristan le ne ban kni le ne ban penjot ban penjulor ye ki ying mane ha ka leng sodong jong ka Pyrthei henrei nomar bang yem teli kat sebah pai iskala long pen ban ki ba sap le thong ki sap le ben sap penyap ben bat kum ta terter bat ka jing keli menta kalong kumno kat kita ki breu le ne kat katakan niam babun pai tam ka Pyrthei pen ban ngisak le ben bat ngisak penyap ben babun kidong jong ka Pyrthei ka jis ngo jong ka wen ka daw ka bak kraw tam ko penlong kumne kedai namar ba ngimya teli bat ngimya long ka wei kum ki Khristan mi apa ya pra bat ngim hala ka jong ka kenhun namar kata ka daw kinong syun ru ki slur ban hiar thamai ngi wala dangi long ru kata ka kenhun ka ba he pai tam ka Pyrthei te ha ni ka por kham na puslam tu nya poi be no sa ka topik ka ba akwa begini keren ha ni ka por khlimat ka ba menta ka ni ka topik ngai skam ka long ka ba khlit aduk ta namar ba kidon bon ki jingis ngau ya per padang jongi Khristan la ka long ka be de bat ka balang ka baning kong ka balong ka balang Katolik le ni ki wei ru ikin hun ki balami no na ka balang Katolik ta ka bengi khot ki Protestan bat ka jingwan ra jonga ya ka ni ka topik de bang akwa ban penrem le ni man penkesan ya no iri no ndrei bat keren baik ya kejing sisa namar kumpa katin ke jong Balei ka ong ba to wat ya kejing sisa te ta kejing sisa kan penlai lut ya me bat kejing temu jong ka bangon rai ka ni topik kalong nak ka benta ban wan rai kejing snotu bat kejing ya teli padang ki Khristan compare langi de ki Katolik ni ki Protestan namar ngi long ka wei khamat jong Kris bat baro ki bangai Balei ka pa Balei khun bat Balei mensim ba khoj kita ki de Khristan compare la pidena kenhun ayu ro bala penlong ya Martin Luther mun sedang ya ke reformation haus nam sejar san spa kan nyau kalong namar ba yo i ba ka balang Roman Katolik kala long badap na ka jing bom sap bat ka bala yalam ba kala no ya ka jing hikai ba sisa jong ka Bible hang ne ki don ki daw ba kongsan Balei Martin Luther la sedang ya ka jing pen kerlaniang ka banding kong ka jing di ya kita ki indulgent dan kita ki certificate ban map ki pop balang Katolik ke hikai bahadian ke jingyap ki mensim ki lech kata kajaka penkhoj ye ki pop jua ban lech sebeneng ka balang ka kam ki beriu ki la ban penduna ye kata kapor dak ba thiet ye kita ki jing penrem lani ke jing ki certificate ke jing map ye ki pop ka ba penlong ye Martin Luther bo ngosi namar ba ungai ba kita ki certificate map ye ki pop ki ai ye ki beriu ye ke jing ngosi ngan ka ba bakala bakila ban thiet ye kelenti jongki ban lech sebenang ha jaka ban kelak bemut basisa pat kawin ki benta ka balapan khi ya ka mensim ko jong Martin Luther ka dai ka ba yo wei nek takil ndo niam o bakar teng Johan Tessel ba la lech ling ba jong ri Germany bandi ya kita ki certificate ban map ki pop bat ban baiting ka nak benta ban teipat ya sin petar basalika hanong ba rum bat kabut kur komdi jong ya kita ki certificate map pop ong ba kalong ka baser khai de ka ba penbi bat pengok iki briu ka bolong ka jing le bat ka jing pendon kam bakla
kabala pen ngosi jur ya Martin Luther kabenta kaba Martin Luther ulah sedang ya kata ka reformation kalong mar boyo i ke jing bamsap ha kabalang mat ke jing her ka kor ke burom jong kilendok niam long bo bun kilin nong yalam balang ki im ha ke jing long riuspa bat kidon sibun ki kentai kile irade khambun sien kum kinong sensar san hima sima kum kita kinong yalam bakenjaman sim ke jing bamsap ha kaliang kapisa ketingka bun sin kila judi ya ki upes balang ha ta kerkom ko bagi khot ka simoni mat la sim pisa na ki breu ki badok kum ke jing seu keliang ya ke jing kular lamler jong ke jing penim pat ke jing bomdon jing nang jing start ki lendok niam ha ka baki nang tang khendiat ban pule ne tho mat bon kim sngotu ya ke tien latien ke baki kren ha ka por baki aimas Luther yo i ke ne ke jing sniu kum ka sakhi maka ka balang kala du no nong riem bakan jaman sim mat ke balai ke long ke jing bom ya hap ju ha ka jing hikai niam lani kata ka theology ke bangi ong kajing perkat niam jong Luther gitu kelar ya keten rai jong kajing hikai ke balang Katolik ke bagi ong ka sola fide lani kajing tang kajing ngai marwai Luther ungai ba kajing penim kawan tang da kajing ngai hau Jesus Christ om da ka ba pendap yiki rukom niam le yiki kam ba bhala ne da ka ba thiet ya kita ki certificate mapop ta ka baar ka sola scriptura tang ka bible ne tang ka jing tho ka bakhu ula kan ta ye jing mut ba ki dustur jong upop ni ki dustur malang ki don ka bor ka ba maringkat bat ka bible ula kan tho ba ka bible ka dei ban long tang maka ka bor ba khlitam na ka mentai Khristan barok jing long ling do jong ki rumai barok uthar hikai ba barok Khristan ki don kalat ban lek so blei om tang ling ba ling do bat kene kala tu kelari ka bor bat jing ikhtiar jong kirang ba bat klendo jong ka balang bat ya ka jing sensar jong ka halot ka jing im bayadei bat kaniam kebenta ka pasau Martin Luther ulah tho haduh khandai pusan teli ki jing tho lane ki thesis ha ka snam che jar sanspa khat nyo ki bolong ki jing pen inia ki jing ken tho persya ya ka jing di ya ki certificate ma pop bat ki wei ki jing le bakla jong ka balang ha ka baning kong Martin Luther kwa tang ya ke jing ya tai bat pen inia para lendo om ya ke jing ya ki lane pen kelaniam lara ik tai ki knai pusan terli ki thesis hadu ke jing khang jong ka balang Wittenberg Castle ke badon hapo Germany ke balong ke rukom ke baju le na ke benta ke jing ya keren ke jing ya tai nia halor ke jing hikai bat ke jing pule bat ke benta ke pasan ke bala pelong ya Martin Luther ban sedang ya ka reformation kalong kajing syak kentai no haka balang haka baningkong Luther ulah kerman ban pentamai ya ka balang na sepo andrei haka snam sia jasan spa arpo pup lio basipo ulah hukum yu ban mi no na ka balang andrei Luther ulah kentai ban mi pat haka snam sia jasan spa arpoi haka meeting bahe do jong borok lendo niam ka himarum bagi khot ka die of worm lani kata ka meeting ka basim rai ha ka bayadei bat kikam hima sima bat kikam jong kaniam ha kata ka jing yalang Luther ulah pen benai ya de da ka baong hang ni ngayeng ngamla su ban le dak mboi pat malong balabe no yu na ka balang bat nyau yu kum unong le kam sniu handrei ulah yo ka jing ya rap bat ka jing ya da na ki khuns im ka ri Germany ki bas ngoriet bat I yu kumju da ka jing Khristan ki pai riungai na keleng sodong ka dau ba Europe bat ka Pyrthei barok kowe balong ba ka jing don ka kor son kot ha Germany la son klo ye ki jing tho ha ka tin Jerman bat ki la sapriang keleng kiri Europe ka bala pen kala long yu Martin Luther kum ubreu ba pau nam ka ri ka bala pen mi ye ka jing Khristan ka bala sapriang keleng kiri jong ka Pyrthei mat dei na du kata ka pol ong ba Martin Luther ulah sedang ya kata kejingele jeng kuno ban pentemai ban penkela ya kaniam hak ba kalami kejing ya pat pedang Katolik bat ki Protestan kini kilong kita santri ki pon ba Martin Luther ulah sedang ya ka reformation lene kata kejing penkela temai ya kaniam Khristan hak Pyrthei tinom ta kan di poran penkot on suang ne ingin se sempat hak wi ki video kublai sibun piuro